Saw tylli ki seng bhalang ba kynthup ïa ka Khasi Students Union, KSU, Ri Bhoi Youth Federation, RBYF, Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, bad ka Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, ha ka 23 tarik u Naiwieng ki la pynlong ïa ka jingteh lama ïong ha kylleng ka dong Ri Bhoi, naduh ki rud surok, ki kali kamai, ophis sorkar, ki kali pulit bad kali sorkar. Katei ka jingteh lama ïong ka long kum ka dak ban pynrem jur halor ka jingjia ha Mukroh ha ka step jong ka 22 tarik Naiwieng, ba hynriew ngut ki mynsiem briew ki la duh noh ïa la ka jingim na ka jingsynrit kuli jong ki pulit Assam. Ki nongïalam jong ki saw seng ha them Ri Bhoi ba kynthup ïa u Bah Ferdinand Kharkamni, KSU, Bah Bipul Thangkhiew, RBYF, Bah Lewistar Lyngdoh, FKJGP, bad u Bah Marcus Martin, HNYF, haba kren sha ki lad pathai khubor ki la ong ba kum ki nongïalam seng ki dap da ka jingsngewkhia kaba jur bad pynpaw ka jingsngewsih halor ka jingkhlad noh ki hynriew ngut ki mynsiem ba lui lui na ka jingleh dusmon ki pulit Assam.